Kajinglong jingman jong kajingking kabadan hakasnong ris yang kabaha baha kasurok PWD hanong slan mau et kalapan long ikinong shong shnong bakin sngokia nakabenta kajing shngan kipat ba kani kalapan long ikasnong ban karpa nakasorkar ban le martor ya kani kajingking. Kumbu ajo kene ka shong ka tau lamar na ka e ka tau anne ka porba bagane ka kana ka kandian kane ka jingkin ro kala hem shopo tena ka ta tau bagane ka jingkin ko mo ka kali apa dikit kia ka mo ka yo sungai tangkat no kane ka jingkin ka tekut no tenga ka pa lakum no pasau ka le ka play kane swaba kan koi ka jika jingkia ka pasau kata ki walting pej kine kila kenria pej tak detai ki polturo kila dekot te ka kanero kala angkune ba kane ka kanar kala pai kenria pej unte ba ni sepai pantai gemut kala tem hangne ka ap te ka jing ima ka bakrau namar tang kanosni gemut kane ka jingking ubriu uba papa jam daw kun sapoi haka jingtuk ya ka musim teng tang kine kiten na aku ble ya pi kom pike ka prokar badan borom paso pa le no employ na ka banta ka ne ka jingtuk ko ble chipot tum ka jingyo I donga na ka banta ka ne ka surok ko ka long ka labiang na dong sedong henre ka we na ka banta ka jingkapat donga na ka banta ka ne ka jingking tena kabentakan ka jingking hapo kane ka snong ka kau jong kane ka snong risiang ngala ima kum nga upa jong ka ne ka snong ka kau ngala ima ya kane ka jingking namar na ka eka dawa kane ka jingking ke boltur labon ki patikot kane ka ceka ba wolding ro kila ang kila dikot kane ka jingking gumut kalalong kum usim peling te kala kadon ke ceka ka baat kala don ke ceka ka batem tenga ong ya pi kum ke breu ke ba hajrong ke ba halor balakum no ke de ban lek kam ploy pan pendap no na ka banta ka ne ka jingking namar hadien habut yo lese ka ne ka jingking udon ubreu ubas new bok yo lese ken hap no nang ne te ka poisa ka jing ju ka mensem te mano pa puria ya kata henre ngakarpat kum ubreu jong ka snang balakum no ka sorkar ka de ban lek kam ploy na ka banta ka ne ka jingking namar ka ne ka jingking kalabo ka jingma na ka banta yangi ka syong ka tau ringkat pat ka area parok kawe te kene kane ka kenten ka bangakren hangne kalong pan pensapret ya kepat ka poi shadow ka kendong skor jong ki breu jong ka sorkar te koblesi pun ba nangne syakmat ken sok pa pan wan pej dem ya kane ka jingking ba nga sneo ba pichu ko ngo ya ka bangakren re sneo pa ki breu ki ba halok ki wan pej ya kane namar ki kali hangne gumut ki kombala to hangne ki ong kindaiton henry ngaga yo inga kum ubreu snong gumut wat arpo adu laipo ton kidakit ya kane tena kata ngayo iya ka jingma nakabanta kane ka jingking te sopa sorkar badan borom ma no